Kani gadai ko All India Radio Shillong khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong khubor menta ka step khar atrik unai lar kilong. Bams mai Ujagdeep Dhankar kum Vice President uba khat saw jong gari India. Pinklan katanat sentiat bat petngor ki pulit banyada na kileno jihadi. Kino ilam ke HYC baga sarkar MDA kala let dedo ya ki kendau hima khasi sha Assam bat berngam ke Meghalaya Midday Meals Worker Union ban pelong da kacing ki ke bating lada ka sarkar jela kampen kiu ya ka honorarium ke jongki ka khubor ka babnya Ujagdeep Dhankar hinen kesngi ula bamsmai kum Vice President bakhat saw jonggari India. Ya Ujagdeep Dhankar lapenten smai kum Vice President jonggari da ka President jonggari ka Draupadi Murmu Rashtrapati Bhavan ha jingdon lang Menteri rang badu kari Narendra Modi u President berim jonggari u Ramnath Kovind u Speaker ka Lok Sabha u Om Birla u Menteri katnat yadari u Rajnath Singh lembat kibai ki Menteri jong sarkar pedeng. Haswa ban bamsmai ya u Vice President bathmai jonggari nagaliang Ujagdeep Dhankar ke step ula le burom shwa ya ukhpa jai benre Mahatma Gandhi Rajghat da ka balik bu sente ha umot dur jong uni uriu khrau jong gari u menteri katnat kampo yang ngejela uba lakmen rembui ula ong ba katanat pulit jong ngejela Meghalaya kala penklan ya katanat sentiat bat sim khiaru ban petngor na ka benta ban pintikna ba kileno jihadi kinumyo lat ban le ya ki kam pentriem ha kani gejelam haki khendia sngi bladep ki pulit ka Assam kilayo benkem hadu khat anhut kileno jihadi ki badai na kaseng leno Al-Qaeda bat na kaseng leno na Bangladesh ka Ansarullah Banglatim ki belawan ra ki kam pentriem hakate ke jela pamarjan bat donru ya khoput bejrong bat ke jela Meghalaya kani kajingyo kem ya kileno jihadi kala penlong ru ya kisang beper ke jela ban songkhia na mar ka Meghalaya kamdan setia ya ki an ban pirking ya karung kami ki priu ki bana cebar nagaliang uba lakmen rumbui ha bakren bagila pathai khubor ulong ba ka sarkar kala penkhan ya ka tanat sintiat bat kerpat ru ya ki pat ba bangkin pet ngor lang baladon kanu kajingi sang khmat kin pentip siki pulen banyo le ya ka kam shushu uba lakmen rumbui ulong bakani kamdai tang kajingma ya ka jela henre ya kari baro ko bai bat kitinat sentiat jong ke sarkar pedeng bat sarkar jela ki trelang bat benrap ru ba kajing trelang bat ki bai ki jela kala ayat menta kena belum ailat ya kinu kinhun ki bobu jingma ya kajing ya long ko bai jong kari ka sarkar jela Meghalaya kala pelong ya ka har ghar tiranga campaign ha jela bro ko bai kani ka har ghar tiranga kade ka campaign ka bahap hapo jong ka azadi ka Amrit Mahotsav ban penslur ya ki pai ba jong kari ban penkiu ya kalama jong kari ha ki yeng kisem ki jong ki nadu ka khatlai terik hadu khatsan terik menta ubnai bat kani ka longru ka jingrakhi ya ka jingdap nyopsan snem jong jingyo lai lu jong kari Habayas no tilang bat kari bat lembat ke jela u Deputy Commissioner jong West Giant Hills District ulai West ngobha ya baro ki nong song jong kani ke district ban penkiu ya kalama jong kari haki yeng kisem ki jong ki nadu khatlai terik hadu khatsan terik mentau nai une u Deputy Commissioner jong West Giant Hills District ula pentip ru baki lama jong kari la banyo na baro ki office jong UBDO jong kani ke district bat ki nong yalam snong kila banwan shim ya kini kilama jong kari na ki blok ki jong ki bat pensampat syakipat ba ka Indian Army kala penlong ya ka Trans Meghalaya Bike Rally ha ka baga phang pedeng kalong Freedom Ride Trans Meghalaya Monsoon Odyssey ka bala sedang nadu ka lai tarik mentau benai bat kala kut no pat ha ka spo tarik mentau benai kani ka bike rally kalong ban kemau burom ya kinong ya khun lai lu jong ka jela bat kunjuru ban ai burom ya ka jing tenat jong ka mei mariang ha kani ka jela ya gani ke bike rally ke prasni ke bahap ya palat 6,000 kilometer la penkut no ha ke sni balang jong ketayo da ke jing kawe lama penkut na ulat ke jela usia tia pal marlik ha umroi mili station ha ke jing don lang ki GOC jong ki Red Horns division bat ki he sipai ka sarkar jela kalakular bakan le kat bala ban pen trekambet ya ka Ledikin College klem dadan ke jing tuklar nang nuru ya ga ni la ong da menteri katnat pule puthi jong ka jela uba lakmen rembui mena ka sngi balang jong ka toyo ban pen paw lor ke jing ai notice jong ka Shillong Cantonment Board sya ka Ledikin College ban pha ya ka Ledikin College ban seo sap sanlak tingka kum ka property tax namar ka ni ka Shillong pule ka don ha uput usam jong ka defense land shosho uba lakmen rembui ula pentip ru ba ka governing body jong ka Ledikin College ka klem petip EA syak sarkar halor kani ka tax notice bala ai da ka Shillong Cantonment Board bat nakaliang uba rembui ulay thu ba ulay da yakren hi bat kinong pinyat jong kani ka college banyak bat yakren halor kani ka phang kani ka dei ko All India Radio Shillong ka bolam sipi yak khubor
Kinong yalang ba khli do jong kasang hinyo trap youth council HYC ha ka jelang pai ba kablalong hinin kisngi hanong ston ban persya ya ka MOU kila theting ya umintri rang ba ka jela ukonat ke sangma bat ka sarkar MDA da ka ba kila keno ba kila leddi ya ki jaka jong ki hima kasi sya ka jela Assam. Kita ginong yalam ke HYC ki bakin thop ya uba Robert Jun Kharjarin President bat ba Roy Kupar Sundram General Secretary kila lawa nak sarkar ba ki dei ban sim ya ka jing ka clear ban pen phai pat ya ki khatwai tili ki snong jong ka hima nong lang ki balangat no sa Assam lemba ke MOU ha ka juk por kita ginong yalam jong ke HYC kila maham ru ya sarkar ba ka jing pen ba ya upot usam jong ka benta ka baar kam dei shu bandang million ban di ya ki khindau sa Assam khamtam ya ka langpi sector ka bahap hapo ka hima nong mensau lembat kiwe di kejakam. Hang ni kesni la sakhiru daki hajar mut kipat ba nakalan go West Coast Hills District ki palatut syakni ke jingelang pat ba kintup nadu kinong yalam jong ke hima nong lang hima nong mensau kipat ba garu nakathan kaput bat kidakot jong keseng HYC. Ka Meghalaya Midday Meals Workers Union kala perngem ban pelong da kajingi ki ka bating lara ka sarkar jela kampen kiu ya ka honorarium ka balayo menta 6,000 tingka sibnai shu ka Meghalaya Midday Meals Workers Union kala rai ban pelong ya kajingi ki ka jongki lara ka sarkar jela kamshim ya ka no ka rai ban pen kiu ya ka honorarium ka jongki nadu menta ubnai habakran bakila pathai khubor hinen kesni unong aibut jong ka Meghalaya Midday Meal Workers Union ubak Kenneth sedap uloong bakalong ke ke basngosi baka sarkar jela kala le amat la halor ke jingdawa jongki midday meals worker ki pulet ke West Garo Hills District ha ka mit sni balang kila kembyang ya MDC katura u Bernard N Marat hadin baka yeng ka shiri kala pha ya uni unong yalam ke BJP syaka along na ka benda khat saus ngi ka yeng bishar jong ka Chief Judicial Magistrate West Garo Hills hatura kala ai hukum menset along khat saus ngi lani judicial custody ya u Bernard N Marat habaya dei ber ka jinglap ya kitiar penbithai harempu bagan u Bernard ula syapen ngat ha ke kendon jong ka Immoral Traffic Prevention Act khat khandai spa san phun reu habai de bakani ki pulit kila yo bentukit ya u la khat sausngi USP ko West Garo Hills District UVS Rathor ulong bakayeng bisar kala ai hukum badi pan phano ya u Bernard sa along lani judicial custody na ka benda khat sausngi ha ka ju ko por USP ulaya thu bakate ka yeng ka shiri kala ai lat ya u pulit bentokit lani u investigation officer ba un kem ya u Bernard Marak ha ka bai de bak jinglap ya kitiar penbithai na rempu bagan ha bai de bak jinglap ya kitiar penbithai na rempu bagan ki pulit kila penrung da ka kes persya ya u Bernard kat kum ka kendon ka Explosive Substances Act kat kandai spa pram ka sokar pedeng gala pentip baka jingjiet ban ai ya application dose da u Corbevax kalalong minta na ka benta kitu ki beriu ki barap khatplas nem sheneng kat kum ka jingit ho jong u Union Health Ministry u Rajesh Bhushan ulaong ba u Corbevax minta unde application dose hadin reunai badap ai ya ketika jong kawat ka baar jong u Covaxin bat Covishield vaccine na ka benta kitu ki beriu ki barap khatplas nem sheneng ha ka ju ka por ka jela Meghalaya tanghinen kesni kala sakhi salai pun ringut ki beyo thmai yo covid khat khandai bat nyo phongut ki bala kot no na uni khnyang jingpang ka jela Meghalaya hadu hinen kesni ka don sanspa south nyo tili ki active case sa kumba katu kat ni benai ke jela Meghalaya kan sahaban pelong biang ya ke MLA election na ke benta banjit ya kinong mikmat ki jongki sya ke yeng dorwar thawan ke jela bat kumta halor ke ni bon ki sang sang pathai jong ke jela kila nang pun khre sha sha na ke benta ke ni ke election kawai na ki sang sang pathai jong ke jela ka bala pun khre lang ha ke MLA election ke ban solong ha ke jela house nam arajar arpulai ke de ke sang sang pathai TMC ni ke Trinamool Congress kani ka sang sang pathai hinen kesni kala penong ya ka jingelang hajirang constituency ha ka babon ki pat ba kila penyeso sa ka party balajiet ru ya unong yalam jong kani ka party ha ka ba uson mun marak ula syajit kumu presiden jong ka party bat banlong ru kumu kertong uban yakhun ya ka MLA election na kani ka constituency ha kani ka jingelang lai don lang ru kinong yalam jong ka sang TMC jong ka jela ki ba kenthop ya Dr Mukul Sangma ha ka ba kini kinong yalam jong ka TMC ka jela kila penskam ru ya ki dakhot batmai jong ka TMC jirang constituency bat kit bok yang ru ya uketong jong ki bo unjob ha kani ki election ka ban solong house nam arhajar arpulai kato ka khubor kalakut ka bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakhin dia pon ni saya so ba ka Delhi station nak banda khubor haktin Hindi bat bot pat sa khubor haktin Pareng kani ka dei ko All India Radio Shillong